Hello viewers or subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Lyngz. Hello bro, kiba Nongkyrshan bhai ya kane ka YouTube channel ka jonga ka Lyngz YouTube channel. Te bro link bagani ka video ngas JingaiKhublei Christmas pi paro ki parlok parjor ki bala Nongkyrshan radba ya kane ka channel. Namar klema pi kane ka channel kanam nong ye. Te ngas JingaiKhublei Christmas pi paro. Khnang ma punyo ya ka met ka phat ka bakoi ka bakie. Khnang ma punyo ya ka kup ka sem ka biang. Khnang ma punyo ya ka bam ka di ka biang. Bat kenang wapin manbha haki liang baru. Dia perlu kumbang YouTube ba haman la ke arfanterik jong mana usnem ni shirkhei ya ka Christmas. Kabde kas ni kha jong Jesus Christ. Dia perlu tangki ni kintin kiba kendiat JingaiKhublei Christmas pi baru. Klem dan yo la pilong kumno ru re JingaiKhublei Christmas kelum ni pi baru. Kiba ju paitbah ya ki video ki jonga hapo YouTube. Te parok tang kini ki kintin kiba kendiat Khublei shibun Khublei Christmas pi baro bat ngin sa siam biang hakibai perki video.